Ngan kwah ban ai ïa phi ka ktien ka jong U Trai kane ka por, ba ngeit kane ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi baroh ki bangeit, ki paralok, kiba kynja mynsiem, kiba thngan bad kiba sliang ïa U Trai. Amen. Nga tip ba phi thngan, phi sliang ïa U Trai, ba phi don hangne ruh. Amen. Lym da ka jingthngan jingsliang ïa U Trai ngin ym don hangne. Ne em? Hynrei ngi thngan, ngi sliang ïa U Trai, ta ka daw ngi wan hangne ban wan ban wad jingbam. Amen. Bad phi tip lem ba ka Baibl ka ong kumne, U Blei un pyndap ïa kiba thngan. Phim ju lap ba U Blei un pyndap ïa kiba kdang. Hynrei U Blei un pyndap ïa kiba thngan. Haleluya. Ong Jisu, nga thngan eh ïa me, nga sliang eh ïa me. Pyndap ïa nga. Haleluya. Blei un pyndap ïa phi kane ka janmiet da ka ktien ka jong U Trai. Mynta ngan kren shaphang ka bor jong ka jingduwai. The power of prayer. Ka bor jong ka jingduwai. The power of prayer. Hallelujah. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba donkam palat ïa ngi ki khun ba ngin tip ba ka jingduwai ka long kaba donbor, ong kaba donbor. It's powerful. Hallelujah. Ka jingduwai jong u bangeit, ka bangeit ka long kaba donbor. Ngan ong ïa phi, ka donbor ïa u bangeit, ong ma nga ïa u bangeit. Ïa u bangeit kan ym donbor, ka long normal beit. Namar ha kaba phi kren, ha kaba phi duwai, U Blei na shalyndet u trei. Amen. Ka jingduwai ka long kaba donbor haduh katta katta. Bad nga kwah ban pyni ïa phi ïa ka jingdonbor jong ka jingduwai ha kane ka janmiet. Ka jingduwai ka long kaba donbor haduh kaba katta katta. Bad nga kwah ba phin tip ïa ka rukom duwai. Namar ba phi ïakren bad ba phi duwai ha uta uba phim ïohi. Kumba ngi la ïakren mynshuwa, the sweet influence of the Holy Spirit to pray. Namar ngi donkam ïa ka bor influence ka jong u Mynsiem jong U Blei ba ngi ngin duwai, namar ba ngi kren, ngi ïakren ïa uta uba ngi ngim ïohi. Kumno ngin ïakren namar u khlem phai kylla ha kaba ngi ngi duwai? Amen. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ka jingduwai ïa u bangeit u khlem da tip, hynrei u duwai da ka jingngeit bad ka trei. Haleluya. Ka jingduwai ïa u bangeit ka long kaba donbor. Kam kren phi thait phi jrem, kam kren kaba kumno kumno ka shong ka jingbeit dohnud. Haleluya. Ha ka por kaba nga ïoh ïa ka jingpynshlei na u Mynsiem jong U Blei, kam dei ka por kaba nga shait, nga khlaiñ, nga koit, nga khiah, nga biang, nga da sngewthuh ïa ka jingkhlaiñ. Ha kata ka por ma nga la wan jingïalap, la jrem ha la ïalap baroh shi sngi, la duwai briew baroh shi sngi. Wan la rwai, la rwai, oh, la rwai, la khut hi ban rwai. Kata ka jingshah tlot kata ruh, hynrei ha kata ka por U Blei pynsleh. Haleluya. Amen. Ta ka daw nga sa ïohi ïa kita ki jingpynpaw kaba U Trai u kren, ka dei ha kata ka snem, ha kata ka por kaba U Blei u wan ban pynsleh, u wan ban pynkhuid. Ta ka daw nga sa lap kam ban shakri U Trai, kam dei kaba phi la nang lypa, phi la stad lypa, phi la tip lypa ban duwai, ka shong ka jingbeit dohnud. Amen. Haleluya. Ka jingbeit dohnud. Ka bor jong ka jingduwai. Ïa shah ma nga, nga kwah ban kren kham bha ïa kane ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por kaba mynta. Lada ka slem ma kane nga kwah phin note down, phin leit ban hikai ïa kiwei ruh ïa ka bor jong ka jingduwai. Wat nym kheiñ ba ka jingduwai ka long kumno, ka long khlem bor, hynrei ka jingduwai jong u bangeit ka long kaba don bor. Haleluya. Phi i ki synran ki dei ki briew kiba stad, ki ong hikai ïa ngi ban duwai. Haleluya. Balei ngim ong hikai ïa ngi ban duwai? Ngi la dei ban ong. Namar kita ki jingduwai kiba ngi ju duwai, lehse kim da effect palat, kim da ktah ïa ka khet ka jong U Blei, ïa ka throne ka jong U Blei. Hynrei ki jingduwai kiba katkum ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ki pynkhih ïa ka kti Blei. Ta ka dang ong ba ka jingduwai ka pynkhih kti Blei. Amen. Kane ka kti jong nga. Haba phi duwai ka pynkhih. Haba U Blei u khih ka don ka por jong ki kam ba. Amen. Haleluya. Ka jingduwai ka long kaba don bor haduh katta katta. Nga tip ïa kane ha kaba nga shakri ïa U Trai. Ba ngi shakri ïa U Trai, ngi ïohi ïa kane ka jingshisha. Don teng teng kumba nga dang ïakren mynne lynti ba ngi leit nangne sha Riangdo. Ngi da ong ba U Blei jong ngi u dei U Blei ki kambah, u dei U Blei u bym peit ïa ka jingnang jingim, u peit ïa ka dohnud kaba shisha. Don teng teng ki briew ha kaba ka por kaba kyrkieh teng teng, ka por ba ngiah kali, ïa ki phone nang duwai, mursa nga duwai da ka jingngeit, ki khmat nang peit shano shatai, nang tit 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 tit, nang hon ruh, hynrei U Blei u pynkhiah. Mar ba amen ka. Ani pastor mynne mar ba duwai ma phi nga ïoh khia kumdu kumdu, ma phi kren kai ne. Jynda ong phi kren kai ne, te hynrei pat dei khlem kren kai namar nga ruh nga duwai shisha te. Wat la ki khmat nga peit ïa ka surok nga nang ngiah kali ma kane ruh. Ym dei ba don bor ma nga. Te ka daw phi la tip em, don bor ma nga. Ka bor jong nga ka don na ka kali utu steering. Amen. Te U Blei U Trai, ma Blei u ïohi ba une u briew u don, une u briew u donkam jingduwai, ba une ba duwai ruh u ngeit ha U Blei. Amen. Khlem la duwai kai. Blei jong ngi long Blei bakhraw. Amen. Hallelujah. Blei jong ngi long Blei bakhraw, Blei ki kambah. The power of the prayer. Ka jingduwai ïa u bangeit. Kaba nga la ong ïa phi mynne, ka jingduwai dei u shabi ba ngin leit sha U Blei. Amen. Dei ka lynti ba ngin leit sha U Blei. Ka jingduwai ka pynkhih ïa ka kti Blei. Shuwa ba ngin leit sha ki point, nga kwah ban ai ïa phi kine ki jinglamphrang katto katne khnang ba phin tip. Ka jingduwai ka pynkhih kti Blei. Amen. Nangta shuh shuh kaba ar, ka jingduwai ka long thik kumba shna nuclear bomb. Ong hallelujah. Amen. Ka ïing ka sem lane u briew uba duwai long beit kum utu u briew uba shna nuclear bomb, shna bomb. Amen. Hallelujah. Phi nud ban leit ha jaka, ban leit lehkai ha ka jaka shna nuclear bomb? Nud. Amen. Ïoh ba ka pyrthei kumno ruh kumno ka la dpei. Ka jingduwai u bangeit ka long kum nuclear bomb. Hallelujah. Ong uwei u briew jong U Blei, ban pynkta khlieh u Soitan, duwai. Ha ki khlieh u Soitan u ong kumno sngewthuh, duwai, ma ka jingduwai ka pynkta khlieh ïa u Soitan lada phi duwai ki khlieh. Amen. Hallelujah. Ka jingduwai ïa ki longïing Khristan long beit thik kumba phi shna nuclear bombs. Hallelujah. Soitan um nud ban wan na ïing jong phi namar don nuclear bomb. Ïoh kumno ruh kumno phin ai dum. Hallelujah. Ym dei kaba nga shu kren pynsngewtynnat ïa phi. Ngi la shakri U Trai ngi tip. Amen. Hallelujah. Nangta kaba lai, ka jingduwai ka long kum ka ïing kaba don kynroh baroh sawdong. Ka jingduwai ka long kum ka kynroh ïa u bangeit. Amen. Hallelujah. Ka jingduwai ka long kum ka kynroh ïa u bangeit. Proverb ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 28 ka kren ïa kine ki ktien kaba nga kwah ba ngan pule kane ka por kaba ong. Proverb 25 dkhot kaba 28. Uta u bym don jingkhang ïa la ka mynsiem u long kum ka nongbah kaba la twa bad ka bym don kynroh. Phi ïohi ka Baibl ka ïathuh ïa ngi uta lane kata ka briew lane kata ka ïing ka bym don jingduwai ka long kum kata ka kynroh. Ka ngi leit poi ki jaka teng teng ki jaka ki ïing kiba duk ba duk ki briew. Hynrei ki ong ïa duwai lang ïa ngi kane ka jaka ka mut ban tei ïing, ka kynroh te la dep ka ïing pat don. Oho. Ngi ba dei shna shuwa ka ïing. Te ka daw thiah la ka thiah, kumta ym lei lei. Kiwei ki donkam ïa ka kynroh. Hallelujah. I ïing trep ma kane ruh lada ka skhem ka kynroh, ym don ban nud ban rung shapoh. Ne phi ong kumno? Phi ong kumno? Lada ka skhem ka kynroh ym nud namar balei? Shriak shriak. Ki dei ki sum sawdong jong ka dei ka ïing ym nud. Lada ym don kynroh i peit. I suk i jem jai jai bha. Ta ka daw ka jingduwai ka long kum ka kynroh kaba skhem ïa ka ïing jong ki bangeit. Amen. Haba phi don jingduwai, don kynroh. Ong ma nga don kynroh. Te haba phi don kynroh u Soitan um don jaka ban wan. Amen. Hallelujah. Nangta kaba saw, ka jingduwai. Ka ïing kaba duwai ka don ka jingïasyllok ba janeh bad U Blei. Ong hallelujah. Phi i ka ïing kaba duwai ka don ka jingïasyllok lane ka don ka jingïajan eh bad U Blei. Amen. Namar ngi ïashem bad U Blei lyngba ka jingduwai. Te ka daw haba phi don jingduwai, phi don ka jingïajan kaba bad U Blei. Bad U Blei ka dei ka ïing, u ong ka ïing jong ki paralok jong nga. Haleluya. Dei tang u paralok ba ju ïa phone teng, ba ju ïa phone man ka por, dei ne em? Ïa ki briew dei phone lano lano, ri paralok. Ïa ka paralok, ïa u lok jong phi, ïa ka lok jong phi, ïa ka samla ka jong phi, ïa u samla jong phi, phi bang ban phone man ka por ma Blei. Phi don jingïadei. Haleluya. Te ka daw ngi don ïa U Blei jong ngi. Amen. Te kaba mut lada phi ïakren man ka por, phi don ka jingïadei kaba jan eh. Te lada ngi don ka jingïadei kaba jan eh, ha ki por kiba ngi donkam ong, tuan, tuan nga hangne. Te uto uba bym ju don jingïadei, hap ban da address ka ruh kumta, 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 kumta. Oh, ka jrong. Hynrei uto uba don jingïadei man ka por tang shi khyllipmat une u la da wan. Amen. Nangta shuh shuh, ka ïing ba duwai ka shna lynti ïa ki khun sha U Trai. Ong haleluya. Phi tip ïa kane ka shisha? Ka ïing kaba duwai, peit peit shane, ngan pdiang ïa phi, ka ïing kaba duwai, kaba mut u kpa lane ka kmie kaba duwai, long kaba shna lynti, ong shna lynti. Amen. Shna lynti ïano, ïa lade ruh phi shna lynti, nangta ïa ki khun ruh phi shna lynti. Amen. Shna lynti. Ka jingduwai ka dei ka jingthaw lynti, shna lynti. Amen. Shna lynti. Kynmaw ma ki longkmie ki longkpa, duwai. Wat nym peit ïa kita ki jingeh. Hynrei duwai. Haba phi duwai phi khlem nym ïohi ïa kita ki jingeh. Hynrei lada phim duwai phi ïohi beit ki jingeh. Dei ne em? Ha ka por kaba phi tlot ki jinglong mynsiem, jingeh suda. Ha ka por ba phi khlaiñ phi ïoh jingpynsleh, ym don jingeh ïa rem. Amen. Kata ka jia ïa uwei pa uwei uba ngeit ba shakri ïa U Trai. Don iwei i kong, ani pastor, te ka por ba don jingïaseng te phi da klet lut ïa ka pdeng ka khyndew. La klet lut ïa u lok te phi. Ni kwah ban enjoy shat hangne. Ani la wai jingïaseng, aha, wan shibit te u lok te, ym leh kumno ïa nga, ym tip shuh. Sdang ban kynmaw. Kita ki dei ki jingshisha, nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, haba phi duwai, thaw lynti, shna lynti. Amen. Ki lynti jong ngi, lynti jong ka jingkyrkhu, lynti jong ka jingpynsleh, lynti jong ki kambah kinwat ïa ki longïing jong ki bangeit kiba duwai. Amen. Haleluya. Ka jingduwai ka long kaba donkam palat. Ta ka dang ong ïa phi ka bor jong ka jingduwai. Nangta shuh shuh, ka ïing kaba duwai ka dei ka ïing kaba ai kam lem ïa ki angel. Haleluya. Phi sngew mynjur? Ka ïing kaba duwai ka dei ka ïing ba ai kam lem ïa ki angel. Peit shane, ngan pdiang ïa phi ki khun jong U Blei. Haba phi duwai, phi ai kam ïa ki angel, ong ai kam ïa ki angel. Ki angel, ong ka Baibl, ki angel ki long ki bym lah ñiew ïa ka jingbun jong ki angel. U Blei jong ngi ba ngi shakri u dei U Blei uba long discipline haduh katta katta, ym dei uba long random thmur kulmar, hynrei u long Blei uba long discipline bha. Amen. Kita ki angel, peit shane, kita ki angel ha kaba phi pan na U Blei u don u angel. Amen. Uba ong, uba ïathuh pa, ei pa, te i khun la pan jingpan, ai noh se pa. Amen. Namar ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki angel ki dei ki shakri jong no? Shakri jong no? Jong Blei, tang jong Blei se. Ki shakri ïa ngi, haleluya. Amen. Ki angel ki wan shakri ïa ngi. Blei u shna thaw khnang ki angel ba kin minister, ba kin shakri ïa ngi. Amen. Haba ong, A Blei nga donkam ïa me, uto u kpa, pa, une i khun la donkam ïa me, ai noh. Ba uto u kpa u ai noh. Bad haba phi duwai, uto u angel, ha jaka ba u shu shong, shu u angel jong phi, namar ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, uwei pa uwei u don ïa la u jong u angel, ong ïaroh ïa U Trai. Mynta ruh u don u angel ïa U Trai, phi ïohi ne em? Amen. Haleluya. Phin ïohsngew ki jingkhuh ki thapniang jong U Trai. Hurr. Phi ju don em kumne teng teng ha ka por praise and worship. Ha ka por ba la ïa mane bha ïa U Trai, ha ka por ba la rung bha ka pyrthei mynsiem, phi ju ïohsngew ne em ba don mano re mano ba ktah ïa phi? Phi ju ïohsngew ne em ïa kata? Don ding teng ïa ka shkor. Ai, ka khñiang. Re ki tyngkhuh ki thapniang jong u angel. Amen. Ngi ba la shakri U Trai nga la mad bun sien man ka por mynta hangne ruh don ma nga U Trai. Haleluya. Katba ngi nang mane Jisu long U Khrist. Ba shong ka lad ka khat nga sngew ïa ka presence ka jong ki angel jong U Trai. Amen. Ki don ki angel jong U Trai. Hangne don bun, phi ïohi ne em? Ong khublei shibun angel. Don bad phi, haleluya. Ka Baibl ka ong. Phi kwah pynshisha ka ktien ka jong U Blei. Ong kumno? 18, Mathaios lynnong ba 18 dkhot kaba 10 ka ong ïa kata. Amen. Haleluya. Ba uwei pa uwei u don ïa la u jong u angel. Uwei pa uwei u bangeit u don ïa la u jong u angel. La u jong hi. Hooid, Mathaios lynnong ba 18 dkhot kaba 10. Sa leit pule hi ma phi ha ïing ïa kata. Peit ngan ong ïa phi, haba ka ïing kaba duwai ka ai kam lem ïa ki angel. Amen. Lada phim duwai, uto u angel uban receive ïa ki jingpan jong phi em, u shu shong. Shu shong beit kumne. Te lada phi pan, uto u angel jong phi u bun kam ban leh ei ei, ban minister ïa phi, ong ïaroh ïa U Trai. Amen. Haleluya. Ta ka daw ngi dei ki khun lyngdoh, ki khun syiem, ka Baibl ka ong. Amen. Wat nym ñiewpoh ïalade, wat nym thala ïalade. Duwai kum u lyngdoh. Amen. Ngim dei ban duwai kum u lyngdoh. Um ju leh kumta u lyngdoh. U lyngdoh u long skhem beit ba la pynkup ïa u da ka bor. Haleluya. Ta ka daw ka Baibl ka ong kumno, ngi dei ki khun syiem, ki khun lyngdoh. Amen. Te ka jingduwai jong u bangeit, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kan ai kam ïa ki angel. Peit shuh shuh na ka ktien jong U Trai. Phi lah ban pule, ne phi leit pule ha ïing. Jingpynpaw lynnong ba 8 dkhot kaba 3 dkhot kaba 4. Ka dei ka kren ïa ka jingshisha ha kaba phi duwai, ki angel ki shim ïa ka jingduwai ka jong phi. Peit shane. Mynta phi pan ïa ka jingduwai, A Blei, ai ïa nga ïa kata, ïa kata, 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 kata. Une u angel mynta u shim ïa kane ka jingduwai ka jong phi. U shim ïa kane ka jingduwai ka jong phi mynta. Kane ka dei ka pliang, ong ka pliang. Ka pliang rnong, ka pliang ba thang jingïohi. Amen. Ka Baibl ka ïathuh haba phi duwai, uto u angel u shim ïa kane ka jingduwai jong u bangeit. Phi tip ne em ka jingduwai jong u bangeit ka long kham rhem ban ïa u rnga ding. Amen. Phi ngeit ïa kata? Haba ka Baibl ka kren ïa ka jingduwai jong u bangeit ka long kaba rhem kum u rnga ding, ta ka daw ka sa don bor. Phi i ka Baibl ong ma, ka Baibl ka ïathuh ba ka jingduwai jong u bangeit, mar ba une u bangeit u pan em, ka Baibl ka ïathuh ba une u angel u shim da ka nap ïa kata ka jingduwai phi u buh ha kaei, ha ka pliang rnong. Phi tip ka jingshisha, ka pliang rnong kam ju hoit noh lada phi shet phi tiew ïa ka. Amen. Kan ïai ne beit. Ta ka daw U Blei u donkam ïa ka. Ba dei kaei? Ka rnong. Ta ka daw ong ka Baibl u buh ïa ka dei ka jingduwai jong ki bangeit ha kato ka pliang rnong hangto. Amen. Ta ka daw ha ka jingithuhpaw ka jong u Ïoannis u ïohi ba uto u angel u bat ïa ka pliang rnong, bad ha ka pliang rnong don kaei? Don ka jingïohi. Kaei ka jingïohi? Hangto ong ba ka dei, ki dei ki jingduwai jong ki riewkhuid, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. It's powerful. Ka long kaba don bor ka jingduwai jong ki bangeit. Amen. Bad haba une u angel U Trai u shim ïa ka jingduwai jong phi, u leit rah beit sha bneng, sha U Blei. Amen. Te ki jingduwai ki bym khlem da ka bor, ki jingduwai kiba da kumne da kumtai em, u angel U Trai um shim ïa ki jingduwai. Ta ka daw ki lait leh noh ïa ki dei ki jingduwai. Ta ka daw ngi kwah ban duwai ki jingduwai kiba ktah kti Blei. Haleluya. Ïa ka jingduwai, nga ong ïa phi, ka dei ka jingïakren bad U Blei. Barabor ngi ju ong beit ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Amen. Une u dei U Blei, uba ïeng ha kane ka jaka u dei U Blei. Ngi don ïa ka khyndew. Amen. Hooid, U Blei u don hangne, mynta u don bad ngi hangne. Hooid ne em? Te hynrei pat ngi sngewthuh ïa kane, ka jingduwai ka dei ka jingïakren kaba bad U Blei, ym dei shuh bad no bad no. Namar ba ngi kren ïa uta uba ngi ngim ïohi. Hynrei ngi kren, ngi duwai da kaba nga ngeit kaba U Blei u ïohsngew ïa ka jingduwai bad u sngew shisha. Hynrei bad phi la duwai hangto da ka jingngeit, hynrei shibit phi ong, ngi tip Blei ïohsngew ne em ïa ka jingduwai jong nga. Lada phi ong kumta, U Blei un ym ïohsngew. Amen. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren ka jong u briew bad U Blei. Amen. Hato kren tang u briew? Em, peit shane, U Blei ruh u kren ïa u briew. Haleluya. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren. U briew u kren ha U Blei, U Blei u kren ha u briew. Ta ka daw ki bangeit ki ban duwai ym dei ban hala tang marwei. Ta ka daw ngi ong ngi donkam palat ïa ka dei ka quiet time, ka por kaba jar jar jong ka jingduwai. Haba phi shong phi phai sha U Blei, phi dem khohsiew, Blei nga donkam ïa me. Blei nga donkam ïa, pynsleh ïa ka bor me. Ap ba U Blei u ong, khun ngan ai ïa me. Lada phi continue tang ba phi leit noh, phin ym ïohsngew ïa ka bor ka jong U Blei. Amen. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren kaba bad U Blei. Kren ap. Ka jingduwai ym dei ba ngi long monologue. Mo? Monologue kaba mut kren marwei. Ne? Lada tang ïa ba kren marwei. Shu duwai beit. Blei jong nga, kyrkhu ïa i mei i pa, kyrkhu ïa ka ïing ka sem, kyrkhu ïa ka bylla ka sngi, kyrkhu ïa ka tnei ka ktah, kyrkhu ïa ka kper ka shrah, kyrkhu kumta ter ter. Amen. Leit noh. Ïa kata ki ong ka jingduwai monologue. Ka jingduwai tang marwei. U Blei te u la shu peit. Namar balei? Ka dei ka jingduwai ba kren tang ma phi te. Dei ne em? Duwai tang ma phi te. Phim ai lad te. Ta ka daw ngi ong ki nongwad bniah ba u Moses u don 40 sngi bad 40 miet, kam dei ka monologue prayer. Hynrei ka dei ka dialogue prayer. Hallelujah. Amen. Haba ta ka daw ki briew jong U Blei ki shong slem ban duwai, kim thait. Kaei ka daw? Ki ïakren bad U Blei, ong ïakren. Ka dei ka dialogue prayer. Dialogue prayer ka dei ka jingduwai ban ïakren kylliang iwei iwei. Phi kren ha U Blei, U Blei u kren ïa phi. Teng teng, lada phim ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ruh, u kren da kane ka ktien. Kat phi nang pule hangto, u nang remind ïa phi. U nang remind sa kato, nang pynkynmaw sa kato, sa kato, kato. U bang ba nang thoh, kat nang ïoh kawei ka khubor, thoh biang sa kawei ka khubor, thoh biang sa kawei ka khubor. Hallelujah. Ka don ka por kaba U Blei u kren jur. Ha ka shi miet ngi ïoh kumba 10 tylli ki khubor ruh. Namar balei? Katba nang shong bad U Blei, nang meditate, nang duwai marwei, marwei, U Blei u ju kren barabor lada phi long jar jar bad U Blei. Haba phi long jar bad U Blei te, sdang ba ong, Blei nga don hangne. Me dei u pa jong nga, nga dei khun ïa me. Nga donkam ïa ka jingpynpaw jong me. Nga donkam ïa ka jingpyni jong me. Sdang ban mane noh. Wat nym pan shuh. Sdang ban mane noh ïa ka jingbha jong U Blei, ïa ka jingkhraw. Katba phi nang mane, katba phi nang mane, hangto U Blei un kren ïa phi. Amen. Un kren, u pynkynmaw beit ïa ka ktien jong U Blei nangto, nangto, nangto. U ai beit, u set subject na bneng. Amen. Hallelujah. U Blei u set subject na bneng. Bad phi shu thoh beit ïa kane ki khubor. Lada phi don ïa kane ka dialogue prayer. Kata ka jingduwai jong ka jingïatuid lang, ka jingduwai jong ka jingïakren lang. Kynmaw ma ki khun jong U Blei. Lada phi leh kumne phin ïoh ïa ka jingduwai kaba don bor. Amen. Ka jingduwai kaba don bor ïa ki bangeit. Hallelujah. Ym dei ban kren marwei marwei, da dep kren phet noh, wat nym leh kumto. Kumba nga ju pyni phi bun sien. Hadien jong ka jingduwai pynkut beit da ka jingmane, da ka jingainguh ïa U Trai. Hallelujah. Blei jong ngi long Blei bakhraw, Blei ba don bor. Ka por ka ïaid ngin bteng ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Mynta ngin poi sha ka point, ka point kaba nyngkong. Prayer, it consists of the hands of God. Ka jingduwai ka lah ban pynsangeh ïa ka kti Blei. Hallelujah. Amen. Pynlong ïa phi, ïa jong Blei. Kumba nga la pyni ïa phi naduh mynne ban sdang, ka jingduwai ka pynkhih kti Blei. Bad ka jingduwai ka lah ban pynsangeh kti Blei. Ka jingpynsangeh ïa ka kti jong Blei ka kren haba U Blei u pynjot lane u mut ban leh kano kano kaba sniew. Haba phi duwai U Blei u pynsangeh. Amen. Hallelujah. Haleluya. Phin peit na ka nongrim na ka ktien ka jong U Trai, na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 14, ka kren ïa kane ka jingjia. Ngam da nym pule Baibl. Namar lada ngan pule Baibl hangne kan jrong bha ïa kane ka jingkren ka jong nga kane ka por ha kane ka miet. Te ta ka daw ngam nang kwah ba ngan da pule shibun ïa ki dkhot na ka ktien ka jong U Trai, nga kwah ba phin leit ban pule ma phi, ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu. Ngan shu pule tang kane ka bynta kaba nga kwah ban kren ïa kane. Nga shu kwah ban pule to. Exodus ka lynnong ba 32, dkhot kaba 10 haduh kaba 14, kaba ong kumne. Namar kata, to ïehnoh ïa nga mynta, bad ka jingbitar jong nga kan ïoh meh buk pyrshah ïa ki, bad ngan ïoh pynduh noh khait ïa ki, bad ba ngan long, bad ngan pynlong ïa me ka jaitbynriew bakhraw. Te u Moses u la kyrpad ha khmat U Trai U Blei jong u. U da ong, A Trai, balei ka jingbitar jong me kan meh buk pyrshah ïa u paidlang jong me, ïa uba me la wallam noh na ka ri Ijipt da ka bor bha bad da ka kti ba don bor? Balei ba kita ki Ijipt, balei ba kita ki Ijipt kin ïoh kren da kaba ong, khnang ïa ka ban tyllep, ïa ban tyllep u ïalam noh ïa ki, ban pynïap ïa ki ha ki lum, bad ban pynjot noh khait keiñ ïa ki na khmat ka pyrthei? To phai noh na ka jingbitar ba itieng jong me. To kylla noh ruh na kane kaba sniew pyrshah ïa u paidlang jong me. To kynmaw ïa la ki shakri, ïa u Abraham, ïa u Isak, bad ïa u Israel, ha kiba me la smai da lade hi, ba me la ong ha ki, ngan pynroi ïa u symbai jong phi kat ki khlur ka bneng, bad ïa kane ka ri shaphang, bad ïa kane ka ri baroh shaphang kaba nga la kren, ngan ai ha u symbai jong phi. Haleluya. Kane ka ktien U Trai. Sngewbang ba ngin peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Amen. Phi i, ka jingduwai ka dei ka jingpynsangeh kti Blei. Ong ma nga, ka jingduwai jong ki bangeit kan pynsangeh kti Blei. Phi tip kane ka dei ka jingshisha. Ki khun Israel ki dang poi mynta ka ri khlaw, ki dang shu dep mih nangtai na ka ri Ijipt. Amen. Blei u la leh shibun ki kam ba hangtai ha ka ri Ijipt. U la pyntrim shisha ka pyrthei baroh. Ki la tip balei ba U Blei u leh katto ki kam ba ha ka ri Ijipt. Blei u kwah ba U Blei u ïoh burom bad ka pyrthei kan tip ba U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba don bor. Haleluya. El Shaddai. Amen. The God Almighty. El Shaddai, Blei ba don bor lut. Amen. Ta ka daw u leh khnang kita ki kam ba, khnang ba ka pyrthei kan ïoh tip ba U Blei u dei U Blei halor ki blei baroh. Amen. Kiti ki nongkhan ki nongleh byrtong jong ka ri Ijipt baroh ki lah ban leh hangto, hynrei khatduh u diengduh jong u Moses u nguid lut ïa ki diengduh jong kiti ki nongkhan nongshuar hangtai. Ban pynpaw ba U Blei ba ngi shakri u dei U Blei halor ki blei. Amen. To, ki la mih kine ki khun Israel nangtai, la ïalam, la pynïaid ïa kane ka duriaw kaba saw. La cross shatai sha shiliang. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kato ka por kaba U Blei u ai ïa kane ka hukum ha u Moses. Ban ong, Moses, wan hangne, ngan ai noh ïa me ka hukum ba me men hikai noh ïa kine ki khun Israel katkum ki kyndon ki aiñ. Namar ha kato ka por ba ki khun Israel ki shong ha ka ri Israel, sorry, ha ka ri Ijipt, ym pat don hukum. Amen. Haleluya. Ym pat don ka hukum, ym pat ai. Ka hukum ka wan ynda ki la mih nangtai na ka ri Ijipt. Amen. To Moses mynta u la leit sha utei u lum jong U Blei, Mount Sinai. U leit ban duwai hangtei ha u lum jong U Blei. Amen. Kumba la ong ïa phi mynne, u duwai, Blei u kren ïa u Moses, Moses u kren ïa U Blei. Amen. Ka dei ka jingïakren. Ta ka daw 40 sngi bad 40 miet ha u Moses nang khyndiat palat, hynrei ha kine ki khun Israel ki la ïa phai dien la ki la ka. Ka dei ka daw la slem palat. Ki ong ïa kane ka ktien, Aaron, shna blei ïa ngi, Pynïoh Blei ïa ngi. I mat une u Moses uba ïalam ïa ngi, u la jah, u la ïap artat haduh mynta um wan shuh ka mut ha ki ba dei la slem palat. Nga ju ong ïa phi, lada phi ïaid lang bad u briew ba kynja mynsiem, utu bym kynja mynsiem u la shu kpoh, hynrei utu ba kynja mynsiem nang khyndiat palat. Amen. Da phi ïa duwai, da ïa mane ïa U Blei, da ïa duwai, utu ba kynja mynsiem ni nang khyndiat palat, kwah continue, kwah continue ban ïakren bad U Blei, utu bym don mynsiem bad ni la trud shane shatai ni. I la lyngngoh bad Blei, kam don mynsiem te. U Moses dang khyndiat mar balei, u ïakren bad U Blei. Haleluya. Lada phin ïakren bad U Blei, lada U Blei u kren tang shi kyntien, ong uwei u briew, lada U Blei u kren tang shi kyntien, ka la um lut ka pyrthei. Amen. Ka jingim jong phi baroh, ish, ka jingskuin, ka jingsubang ha kaba U Blei u kren. Amen. To Moses mynta u don hangtei ban pdiang ïa ki hukum bad ka instruction ka na U Blei ba u Moses un dei ban hikai ïa ki khun Israel kumta, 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 kumta. Hynrei kine ki khun Israel pat ki nang don ha kjat jong une u lum, pha ap ïa uno? Bah hynmen jong uno? Hynmen jong Moses. Moses nang shaniah, bah, phi ba kham lah kham rangbah ba la kham san ne, sa ïa peit ma phi, ngan leit bad U Blei hangtei. To Bah Deng, to Bah Deng, lehse mo. Moses dei Bah Deng, to Bah Deng nang leit. Hynrei une u bah u ïalam man mane Blei thaw. Ka jingshakri Blei kam dei ka seniority, ka dei ka jingaiti. Haleluya. Amen. Une u Moses kaba nang don bad U Blei, une u bah Aaron pat de, haba kine ki briew ki ong, Aaron, shna blei ïa ngi, ne ngin leit phai noh ne. Mutdur ma phi de. Leit phai noh ne kumno. Une u Aaron u ïalam ïa ka ksiar ka ksah baroh khoit kiba la ïoh na ka ri Egypt. Ha ka jingshisha U Blei u phah mih da ka ri Egypt, u phah mih long, phah mih ryngkat ka ksiar ka ksah. U ym phah mih thylli ïa la ki jong ki briew. Blei uba pyrkhat. Amen. Pyrkhat palat U Blei. Hynrei ban pynlyngkhuid ïa ki khun Israel dei u Aaron. Wat la bane baroh kwah blei te. Wat la mih ka ksiar baroh, khadduh. Shim, shim Aaron. Ka loket ksiar, shim Aaron. Ka ksiar, shim Aaron. Ka sati, shim Aaron. Kata ka pisa. Ong ba kata ka ksiar ba don kine ki, ha kine ki jingkynshew, don shim baroh. Bad une u Aaron shna ïa u blei. Ïa la shna blei. Ynda la dep shna blei, u sa ong, "Oh, khun Israel baroh, peit shane. La peit, une u blei ba ïalam ïa phi na ka ri Egypt, ba la pyllait mraw, dei une." Hai, ka ri, hala, kita ki khun Israel. Ka dei thik ha ka por ba u Moses u la dep ïakren bad U Blei. Haleluya. To. Ha kata ka por, ka Baibl i thoh, ngan pynlyngkot ma. Kaei kaba jia hangne, U Blei u la bitar, ong u Moses. Kaei ba ki khun Israel ki la leh, leit phai noh kloi. Khun Israel ki la leh pop. Amen. Joshua u ïohsngew ïa kata ka jingleh ka jong ki baroh. Moses bad Joshua. Amen. Moses u wan phai, oho. U ïeng la pynman masi. Ki la ïa mane blei u masi. Blei u bitar, u ong, ha kane ka sngi ngan kylla ba mut. Phi i Blei jong ngi. Haleluya. Blei jong ngi u dei Blei ba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei. Hynrei da phi kylla, u ong ngan kylla ba mut. Balei nga da thaw briew, ngan pyndam noh ha kane ka sngi. Mut aïu jia, aïu da Blei pyndam noh. Ni ong ban ïakynduh ïa u Moses. Ni ban ong, khublei shibun Moses, ni namar ba me shlur, me ïasyllok ïa U Blei. Lym kumta te u la pyndam noh U Blei, te ngim don shuh kumne. Amen. Namar U Blei u la kular, u la smai, u ong ba ngan kylla ba mut bad ngan pyndam noh khoit. Uwei ruh um don briew shuh, ngan pynjot noh baroh khoit ïa ki. Moses hangta u la sngewtriem ka jingbyrngem Blei te. Amen. Sngewma ne em? Blei u la byrngem ïa ki khun Israel ban pynïap noh. Amen. U la byrngem ka jingbitar ka jong U Blei namar ba U Blei u jealous palat lada phi mane ïa kiwei pat ki blei, kynmaw ma kane sha. Amen. Lada phi leh arsap kan ym long shakri Blei. Blei u jealous, u long bishni bha lada phi mane ïa kiwei lait na U Blei. U Blei u kwah ba phin mane tang ïa U Blei uba im ba don bor. Hallelujah. Lada phi mane ïa kiwei, U Blei u phah ïa kata ka jingbitar ka jong U Blei. Katba nang bitar U Blei ïa ki khun Israel, mar ba kut shi sentence ba ong U Blei, Moses ïoh psuh tak shyntur. Ish, peit kane ka ktien kaba nga sngewbang palat, haleluya. Peit kane ka dkhot ba kyrwei. Te u Moses u la kyrpad ha khmat U Trai U Blei jong u. U da ong, A Trai, balei ka jingbitar jong me ka meh buk pyrshah ïa u paidlang jong me? Haleluya. Peit mynta u la duwai sa mano? Moses u duwai. A Blei, balei ka jingbitar jong me ka da mih buk katne katne ïa u paidlang jong me? U ong to kylla ba mut noh sha U Blei na kane ka bas. Haleluya, phi nud. Phi nud. Moses u nud. U ong ïa no? Peit kane kaba nga la pule ïa me pynne. To kylla ba mut noh na kane ka basniew. Wat nym pynjot namar peit A Blei, katto ki kambah me la leh ka ri Egypt. Ha ka duriaw ba saw katto me la leh. Hynrei tang na ine mem lah ban ïa A Blei. Ni kylla ba mut seh pyrkhat lem seh. Kin ong kumno te ki nong Egypt, kin ong kumno kine ki paidlang paidkar, kine kiwei pat ki ri, kin ong dei namar ba U Blei um ler. Da ka daw u ïalam tang ka dei khlaw, um lah ïalam shuh, pynïap na ka dei khlaw. Ngan ym kwah te A Blei ba kiwei kin rkhie beiñ ïa me. Haleluya. Namar kata sngewbha kylla ba mut na ka dei ka U Blei u ong namar ki ktien jong me ngan pynsah. Haleluya. U Blei mar ba ong Moses ong ka dei. Amen. Haleluya. Mar ba ong u Moses, U Blei u pdiang ïa kata. Bad u tang kawei u shu ong noh kumne Moses. Ong, jied, kino kiba dei ha ka liang jong me bad kiba ym dei ha ka liang jong me. Ha ka sngi ka sngi ngan pyni ïa la ka jong ka burom, ïa la ka jong ka kti ha ka dei ka sngi. Amen. Moses u ong, ban ïania balei um long shuh tang kata u ong. Kino kiba kwah jingpynim, kiba kwah ban poi ri Kanaan, wan ha kane ka liang. Woi ki ïa tynñian de phi, haleluya. Wei bym kwah, ni phi ong kumno ne? Amen. Ngan ong ïa phi kan poi ka por. Kiba ïalam mane blei thaw. Haleluya. Kan don ka por ba ki briew kin sngewthuh shisha. Ka dei ka por ban mane ïa U Blei ba shisha, ym dei ïa uto u blei masi. Haleluya. Amen. Ym dei ban leit nguh, leit dam, leit mane ïa uto u blei ba la thaw, ba la saiñ, hynrei mane ïa U Blei bym donkam saiñ, u long sha ki bymjukut. Amen. Bad mar ba ong kumta u Moses, baroh ki ïa wan. Hynrei don kito kiba ïeng pyrshah, mar ba ki ïeng pyrshah U Blei u pynïakhlad pynïap noh ïa ki baroh khoit. Amen. 3000 ki shu ïap ha shi khyllipmat. 3000 ngut shu ïap kita ki briew ha ka shi khyllipmat namar ba ki tam sneng. Hynrei kita kiba don ha ka kti jong U Blei, jong Moses, ki la ïoh ïa ka jingim. Nga ong ïa phi, ka jingduwai ka pynsangeh kti Blei. Amen. Haleluya. Ngan ai mynsiem ïa phi ba ïeit jong Blei, ki khun jong Blei. Ki don ki jingeh ki jong phi ha ïing ha sem jong phi. Ki jingeh ki jong phi, kano kano ka jingeh, i kumba ka la eh palat, ong ïa phi duwai. Ha ka jingduwai ha U Blei ym don jingeh, yn kylla khongpong lut. Haleluya. Ka bor jong ka jingduwai. Amen. Kynmaw ki khun jong U Blei. Wat nym ong la kut, ym lah leh ïa shuh. Ha ka jingduwai baroh ka long kaba lah. Ka Baibl ka ong, Jisu u ong kumne. Markos lynnong ba 10, dkhot kaba 27. Naba ha u briew baroh kut lut ki lad ki lynti ka long kaba ym lah shuh ban leh ei ei. Te ym ha U Blei, namar ha U Blei baroh ka long kaba lah beit. Amen. Te ka daw ki khun jong U Blei, haba phi ïohi kano kano ka jingjia, namar ha ka jingïaid jong u briew lane ka briew ha ka khyndew, ngi don beit ki jingïakynduh jingïashem kiba bun jait. Lada phim ïakynduh ma phi ruh ïakynduh kiba ha ïing ba sem jong phi. Hynrei phi kiba ngeit ha U Jisu, duwai. Un pynsangeh. Haleluya. Ïa ka khlam, ïa ka sniew, ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh, ïa ka shamram, ïa kano ka shamshah, ïa kano kano ka jingpang ka jingkhrew kaba la wan ha ka jingim jong phi, sngew ban sa ïap noh, hynrei haba phi duwai ha U Blei baroh ka long kaba lah. Amen. Haleluya. Ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ka jingduwai ka lah ban khang noh ïa kiei kiei kiba sniew. Shibun ki points kaba ngan sa kren, ngan sa pteng ha kane ka taïew kaban wan. ba ngan kren ïa kane kajuh ka por. Ba phin ïohi ka bor jong ka jingduwai ka leh shibun kiei kiei. Nga dang pyni tang ka point kaba nyngkong ba ka bor jong ka jingduwai ka pynsangeh kti Blei. Haleluia. Dei ka jingduwai ïasaid jong u Moses, ta ka daw U Blei u sangeh noh na ka jingpynjot ïa ki khun ki Israel. Amen. Ko ki khun jong U Blei, dei na kane ka daw ngi, nga, phi ki khun jong U Blei kiba la shem bad kiba la shakri ïa U Trai, duwai na bynta jongno jongno. Amen. Wat ong to te u la kut, un ym kut bad U Blei. Haleluia. Wat ym peit negative, lada don u hynmen u para, pa i mei i jong phi ki bym pat pdiang ïa U Trai, kiba ïeng pyrshah, duwai. Amen. Haba phin duwai ha kawei ka sngi, Blei un trei. Kin shakri lang ïa U Trai. Barabor jop U Trai, phi ju ïohi ne em? Amen. Barabor jop ïa U Trai, ka dei tang ba phin shim action ba phi ban duwai, wat nym ïathuh khana ba un ym tu tu ym lah shuh, un sa ïap, nym ïap, em, nym ïap. Haleluia. Bun ma ki briew. Don iwei i kong iba ong, i wan hangne. I wan naduh na ïing la kih, la ong, pastor, nga te nga sa ïap noh, ksuid la wan kumne kumne, peit la rung, la rung, la rung. Nga ong, ym rung kong, ym rung, rung beit, rung beit pastor, la ym rung te, nga ong, ym rung. Wan hangne, haleluia. Shong le shong de kali na jngai ba. 2 kynta, 2 kynta ki sa poi, 2 kynta, 2 kynta shiteng ki sa poi kane ka jaka. Poi hangne ruh, pynïeng kali ruh hangne madan beit. Police te traffic la. La put beit. Shatei, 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 ka parking don shatei. Ap se, ap se, ap se. Mareh beit jngut ki hangne. Hei, wan shong beit sa bek. Pastor ïa len ngeit ma phi u nong mynsiem bymman bun me na na. Me la rung, la rung. Amen. Ri wi ko ba phylla ka ïathuh ma. Naduh mut ban kiew tu ka step u la da phet. Phi ju lap ïa kane ka jingshisha. Da phi leit bad ki briew jong U Blei, u Soitan um ju wan. Amen. Haleluia. I ong beit hana lada nga pule Bible ruh leh beit. Oi, mi ngi. Nangta u ong, ang, hana ong ka da duwai na u ni u la rung, u la rung. Dam ni kong i ba da ka sngi, ym dei ka bang shuong dei. Te ïathuh ma phi, te ong kumta ne em. He? Naduh ba nga la dait ne. O la samriki palat. Pastor te ïa len ngeit ma phi. O ïa sngeit ma. Pastor ïa sngeit ma phi, ym nong mynsiem bymman. Bun mi na ne nga. Haleluia. Mar ïa ong ba nga sa ïap noh, hana la dep thah lut te ki khun. Da la ïap ba nga de katu, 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 ka duli re ka don tu, kata, la thah lut, ta ka khun ruh ka wan lang de ka sngi. Re haduh mynta ïa phone chat chi chat kam pat ïap. Nga ong kong phin ym ïap, phin nang im slem, shakri bha ïa U Trai, ong dang kumta, te pat ong kumta, leit kumne hi. Amen. Haduh mynta ïa shakri ïa U Trai. Haleluia. Namar ita i briew, i la ïaid jaboh palat, i la ïaid jakhlia palat, i la ïaid bad ka pyrthei. Ta ka daw nga ong ïa phi wat ym ïalehkai bad u Soitan. Bun ba haba ngi shakri U Trai ki briew kiba ïalehkai bad u Soitan, ka por kan wan. U Soitan um ju pyllait da kaba suk. Dei ne em? Kumba ngi ïakren, da ngi dep ïakren ïa ki khun Israel. 400 snem ki long mraw, ta ha ka por ba pyllait ruh ym dei da kaba suk. Hynrei ba shu ïohi ba ka don ka bor ka jong U Blei. Haleluia. Lada ym dei da ki briew u la kut ki khun Israel, dei ne em? Ta ka daw phi leit long mraw bad nym nym long. Ngi dei ban long ki mraw jong U Blei. Haleluia. Leh beit ïa kaei ba ka Baibl ka ong, leh beit ïa kata. Haba phi ong lada ngi dei ki mraw jong U Trai, leh beit. Amen. Ka dei ban pule Baibl, ka dei ban duwai, ka dei ban ïaroh bad ban mane U Blei. Wat nym ïalehkai bad u Soitan. Phi ïalehkai nym long. Haleluia. Amen. Amen. Blei un kyrkhu, Blei un ïarap, Blei un ai bor ïa ngi kane ka por. Nga kwah ba ngan bteng ïa kane ka jingkren ka jong nga shaphang ka bor jong ka jingduwai. Bad phin sa ïohi shisha ka bor jong U Trai. Bad kan ai mynsiem shibun ïa ka jingim jong phi. Bad phin ïaid shaphrang ban shakri U Trai khlem jingsheptieng, khlem jingma. Namar balei? Ba phi long ki khun kynthei shynrang jong U Blei, ki khun syiem, ki khun lyngdoh jong U Blei. Amen. Blei un kyrkhu ïa ngi kane ka por, ngin ïoh ban ïa duwai, ban ïa ainguh lang ïa U Trai ha kane ka janmiet kaba mynta ba phi ïohsngew kane ka ktien ka jong U Trai. To ngin ïa ïeng lang, ngin ïoh ban ïa ainguh lang ïa U Trai ha kane ka por kaba mynta.